Haga basdang nga ai kuble ye pi iway haga kerteng ka bathiang ba ka bokor dor tam ka jong utrai ba nu nong pin em jengi u Jesus Christ. Nga ai ngo yu blay na marga ni galat ka ba uple nga bangala man ai ya ka Bible study haga ni ga janmet. Ban ka phang ka banga kwa ban yalam yi ki jingmut ki jing perkhat ka jongi haga ni ka por kalong shaka jing rai sam ka ba shispa khat khandai. Kane kalong ka jing ruai ka jong ubreu uba iet ya ka katien ka jong ublay. Baladangi puli ya kane ka kitab sang ngi i bakalong ka way na ki kitab ha ka baki don shibon tali ki dukot ki bakan thop shispa hinyaw po hunreo tali ki dukot. Bat lingba ka jing hikai jong ka daga sam ngi shem baka katien ka jong ublay ka ai hengi ya ka jing penshulur mensim ya ka jing kemen bat kham tam ya ka jing shania ka jongi hau. Bat kumta shwa begini ya chaprang tung ina pendem ha ka jing duai ngina duai. Ublay ubok pa jing yu bahabneng ngi aingo me ko try na marka ktien ka bakor dor ka jongme. Ngi kerpat ba mendorang kat bat ngi ha ka ni ka por ngin mat ya ka bor ka jongme bat ngin yo ru ka mensim bat ka donot ka batrang ban puli ka ktien ka jongme. Ngi IT ni ka por baro hakikti ki jongme na marka kerteng ki jong jisu ngi pan bat ngi duai yikine baro. Amen. Om tip tikna mano balatho yakane ka sam ka bashispa kat khandai. Hendai katu kat ni ki start Bible ki bakham shwa ki ong bakane ka de ka sam balatho daus David. Hendai ki don pat ki nong tho commentary ki bakham hadien ki ong bakane ka sam kamdai ka sam ka batho do David hendai ka de ka sam ka batho do Nehemiah laneu Ezra hadien ka jingwan pai ki jiu na ka jingsha penrengkeng par ka jongki shari Babylon. Bat ki ong ba ya ka de ka sam la tip ru ya ka kum ka post exilic sam. Kane ka de ka sam ka ba jrong tam ha ka Bible. Bal adangi page syaga ketien ka jong ublay ngi i baka don hadu shispa hinyopun real teligi dekot. Kane ka sam ka de ka sam jong ka jing panan burom ya ublay ba de ka ketien jong o. Man ka way pa ka way ka dekot ka keren syapang ka ketien ka jong ublay ha ki babon rukom. Ngi puli baka ketien ka jong ublay kalong kum kalenti. Kaketien ka jong ublay kalong ka an. Kaketien ka jong ublay kalong ka hukum. Bat ki don shibon syo ki jing batay sapang kaketien ka jong ublay haga ni sam. Nang tangi iru ba kaketien ka jong ublay kalong ka badap pura ban penlong janay yengi. Bat ban pendap biang yengi sya ki jing le babha baro. Ladangi pai syaka shiti ka ba aru Timothy ka lenong ka balay ka dukhat kat san hadu kat nyaw ngi i hang tu bau apostol Paul u kentu ya u Timothy u balong u pastor u barang samla bon puli bon pusan ya ka ketien ka jong ublay ha pedeng kata ka balang ka bau ban pet ya Ephesus ka basya elang bakla ha ki nong hikai ke balam ler bat kumta u Timothy uang hakini ki dukot baka ketien ka jong ublay ka ban ya kata ka jinglong ka bahalor ka jong ka nata ka ketien ka jong ublay kalong ka bala persat mensim da mensim bakhoy bat kalong ka badap biang na ka benta jong ibaro ban ai ya ka jing start ka jing shampang bat ban hikai yengi ya ka jing shisha kanang bengin ya ha ka lenti ka jong o. Nang ta syusyu la dengi pej ya ka ni ka sam ngi i ba ya ka ni ka sam la pia ha kita ki benta ki baper ke baki ong kata ka acrostic pattern ha ka ba ka way pa ka way ka jingruai ka sedang da udak tho alphabet Hebrew la dengi pej syau dak tho alphabet Hebrew ngi i bu don arpu artli ki dak kum juru ketika sam ka bashispa kat kendai la pia ya ka haki arpu arteli ki benta jong kini ki dekot ki paper nyi i ru ba ka way pa ka way ka benta la pia shu ya ka haki pra teli ki dekot
Bat kajing temu jo kajing pia ya kan ke sam hagi ke benta kalong ban pensuk ya kitu ki nong pule. Bakin pule lendat ya ka bat kumnur bat kin pendai ya kan ke sam ha kajing im kajong ki. Kanuksa ngilaban ai kumne. Ha kadak alfabet Hebrew ngi i ba udak ubaning kong udeu alef. Kawai kajing pala jong kane ka Hebrew alfabet kalong baka sedang nakadiang kaya saprang. Kam day kombat danu alfabet parang na kasi jongi habang isdak na kamon ngiya saprang. Lalu pipai ya kadur hone. Ngi i yang tu sedang du alef, ubet, gimel, dalet, he, waw, zayin, ket, tet, yod, bat kum ta ter. Ban ngini iru bay yakini ki dikot la pia kat kum kini ki arpu artel ki dak jong ke Hebrew alfabet. Nang tapat ngin pai siya ka kubor kelum. Ka kubor kelum jong ka sam shispa kat kendai. Ka kubor kelum jong ka sam kalong halor ka jing shisha ka ketien ublay. Bat hak ni ka sam la kentop ya ki jing duway ki baper. Bat ka jing puson jong unong tho halor ka ketien ka jong ublay. Nang ta ka sam ka penpauru ya ka jing iit ka jong une unong ruai sam. Ya ka ketien ka jong ublay, bat ka jing terang ka jong u. Ban ken mau ya ki jing hikai jong ka an, bat ka hukum ka jong ka sam. Nang tapat ladangin Pedro lingba ka sam shispa kat kendai, hakini ki shispa nyopon riu taligi dukot, ngiu i ba uniu nong to, usim de ki bon teli ki ketien Hebrew. Ban ngam jeliu halor kan ka sam bat ban batai kambanya ya ka ketien ka jong ublay. Kumta ngini i bakidan prateli kita ki kinten Hebrew ki baper ha ka ba uni unong tho ya ka sam upersyang ban batai ya ka jingmut jong ka ketien ka jong ublay. Ka banding kong ka de ka hukum ha ka pareng ngi ong ka law. Bat ha ka ketien Hebrew la tip ya ka kum ka Torah. Kaya kini ka Torah. Kani ka Torah ka kentop ya ki santali ki kitab ki badon syakmat ha ka testament ka barim. Bat kata kalong ka Genesis, Exodus, Leviticus, Jingken, bat Deuteronomy. Ya kini ki santali ki kitab la tip ya ka hukum ka an dan ya ka Torah. Bat ladang ipai siya ka kitab sam ka ba chispa kat kendai. Dukot kendai pu nyo hadu chispa ko ong kumne. Kat no nga it ya ka an jong me. Kalong ka jing perkhat jonga baro shisngi. Hang ne une unong tho ina ka sam upon pau ya ka jing it ka jong u. Ya ka an ka jong ublay. Bat ka penlong bu un perkhat sinya sngi. Ya ki ki bala tho ha ka an ka jong ublay. Nang tapat kabaar kalong ka ketien. Lani word ha ka ketien Hebrew kadai dabar. Kani kalong ka ketien kabapau. Kabapin pau ya ka kaba ublay utmu. Ban keren ha ki jiu ha ki to ke por. Bat kalong ru kabangi bonangi ngilala landet ya kan ka sam kaba shispa kat kendai kedkot kaba shispa san kaba ang ka ketien ka jong ublay. Kalong ka syarak ya ki kejat jongi. Bat ka jing syai ha ka lintiya jongi. Kaba pen i baga ketien ka jong ublay kalong ka bapau ka bangila ban yu i bat bangila ban yaj ha ka linti ka jong ka. Kabalay kalong ki jing bishar judgments ha ka ketien Hebrew kalong mishpatim. Ki kita ki mishpatim kilong ki hukum lani ki jing bishar. Ladang ipait biang siya kani ka jo ka sam shispa kat kendai. Dukot henriu bat henriu pu nyo ko ong to hikai yanga ya ka jing bishar ka babha. Hang ne unong tho ya ka sam u khot kerpat yo blay bon hikai yo ya ka ketien ka jong o ka bawan ha ka rukom jong ki jing bishar ki babha ki jong o. Kabasaw pat kadai ki jing pala ki testimonies. Ha ka ketien Hebrew kadai edut. Kani ka ketien edut kaya day bat ka ketien sakhi lani witness. Kamot banlong ki sakhi ki jong ublay. Kamot ru banlong ki bayay ne ha ka jingete jutang baru blay
But man sakhi yagi jingle abha jang o. Ladangi pai shaka history jo ki kun Israel. Ngi I bakane ka jingya day ka jang ublay bat ki kun Israel. Kapau ha kata ka jutang ka ba ublay ulayate bat ki. Bat habau ay yakata ka jutang haki ka jing kmilenti ka jang ublay kalau bakin sakhi haki waipat ki bampat itu ya ublay. Bat ban pla yaki jingle abha ka jang o ha ka jing im ka jang ki. Ladangi pait biang yakane ka jo ka sam si spakat khandai ka wai ne kini ki dukot ka ba sau pun rio ko ong gan kren ru shapang ki jing pla jang me hakmat kis im bat ngan om le ran kane ka long ka jing kai na ka benta jong iru ba ka ka ba ubelai ulale ha ka jing im ka jongi ngim dai ban buri ban set khop halade heneng bangin pla pat ba ya ka ba ubelai ulale bat kata kan long ka jing pla shemen sim jong iwei pe iwei ibangai kabasan kalong ki hukum commandments hakatin Hebrew ngiyo I kidan artili ki kitin miswa lane miswat kane ka jingmut tan rai ka jong kini ki artili ki kitin kalong mano ki badon hakabor ki ai ya ka hukum kum ka nuksa ladang ipait biang siya kanega sam si spakat kandai dukot lai pusan hado sau po unong tho hang ne wong to pen ya yanga melong ublay ubadan halor ka jing im ka jonga dai tang ma badon ka bor ban pen ya ka jing im ka jonga na taw ong to pen dem ya ka dok not ka jonga bat to pen pai no ya ki khamat jonga ka bahan riu pat ka dai ki an statutes lene chokim kane ka kentop ya ki an ki kita ki an pila ban perkat ki an ke lang ki bau blay ula ai ki briu jong o ha ka basdang ke history jong ki but dai ha kan ka jo kasam ka dkhot ka balai phulai ha ka bau blay u ai ki ka taka an daga jigtmu baki briu ki jong o kin bat scam ya ka taka jutang boleh te apre jo ki bat bekin ya ha ka lenti jong o ka bahnyo ki hukum bat ki jing phala lani ki precepts but ha ka kten Hebrew kalong pikodim ngila ban penkala ya ka ne ka kten Hebrew syakawai pat ka jingmut kom kata ka guidelines lani ki jing kedo lani ki jing hikai lani ka bangiong ki instructions but ki kita ki jing hikai ki ba ki kon Israel ki de ban ko ngo ka de ka jing hikai ka bo blai ula ai ki bat hakalenti ya ka jongki kini ban bot ya kini ki jing kedo lade kini ki guidelines khanang bakin om bakala hakalenti jongki ka ba phra kalong ka ktien ka ba pen scam lane ka ktien ka bala kular ka promised word ha ka ktien Hebrew kalong imra kano ka ktien ka ba blai ula kren o hukum lani ukular ka bamot ba ka no ka ktien ka bau belai ukran lani ukular open dep ye ki jing kular ki jong om bat hakane ka jo ika sam ka sis pakat khandai ka dkhot ka sis pakat riu ong to kershan yanga kat bakum ka ktien jong mem bangan yo im bat wat ai bangan le ran ya ka jing kermen jonga hangne unong tho in ka sam ubo ya ka jing shania ka jong o ho blai bat ka jing kermen ka jong o ba ya ka ka ba blai ula keren ba ula kular open dep ya ka ktien ka jong o hakane ka porpat ngin pai shakawai ka benta bat ka tangin ka long bangin pet yuni udak ubaning kong jong ka ktien Hebrew alef kung mga ong habasdang kani ka sam ka shispa ka kandai kadon hado shispa hinyo po hndo tani ki dukot nginam la aban pait lot e kini ki dukot hendai ha kani ka janmit ngin pait tang ya kani ka benta ka baningkong jong ne udak ubang itip kom u alef bat kani ka long na ka dukot ka baningkong hado ka dukot ka baphra te shwa bangin pait shakini ki jing batai jong ki dukot ngan puli ya kani ka dukot wei hado pra suk kita ki bajanai hakalenti ki bayat haka an utrai suk ki basumari ki jing pla jong u ki bawat ya u daga do not baro kim jule ya ka bam hok ru ki yat haki lenti jong u
Mela hukum bangin rakhe banyak yaki hukum jong me. Bana pen scam yaki lenti jonga yakaban sumar yaki an jong me. Haba kumta ngan om le rany. Haba ngada kmi haki hukum jong me baro. Ngan aingo ya me daka dok not ka babait. Haba ngala nang yaki jing bishar hok jong me. Ngan sumar yaki an jong me. Wat no sot yanga. Kadi ka binta iway haduk pra ki dukot ka keren syapang ki jingker ku ke jong ublay. Habangi bat scam yaka an ke jong o. Ublay ukular bahabangi nang ban ko ngo yaki jing hikai ke jong o. Habangi nang ban yad yaka lenti ke jong o. Ukur ku yaka jing im ke jong ngi. Haka dukot ka baningkong bat ka baar. Kaya tu ba ublay unkur ku yaki ta ki ba ko ngo yaka an bat ki basumar yaki jing pla jong o. Kat kum ki nong tho commentary. Ka jing mot jong ka ka tin suk. Ka bangi haka ka dukot ka baningkong. Suk. Haka katin pareng ki ong blessed. But haka katin Hebrew kadai baruk. Baruk kamot ban yo yaki jingker ku na ublay. Lane ban pediang yaka jingle baha ka jong ublay. Bat ka jingle asbun ka jong o. Bat ka ka kendon bangin yo pediang yaka jingker ku ka jong ublay. Ka kendon kalong bangin yad haka lenti ka jong o. Bat ka jingmut syuk jong na katin blessed. Kamot ka jing kemen ka besisha. Lane ta ka jing kemen ka baslay haka doknot ka jongi. Ka jing sengaw hun ka badap haka jing im ka jongi. Nang ta ka kentop ru ya ka jing suk ka bajanay. Bat kata ka jing hun ka bapura ka bangi syem ha ublay ujongi. Nang ta sa way ka katin haka katin pareng blameless. Kani ka katin blameless kamot ya ka jing long ka bajanay. Lane bangin long janay na dong syadong haka jing im ka jongi klempop. Hendray kani ka katin kamot ya ka jinglong kod lane ka purity. Baladang ipet ya ka gospel ka jong Matayos kalenong ka basan ka dukot ka baprakong suk ki bakod ya ka doknot na bakin yo ya ublay. But kumta ka jingmot jong na katin blameless kamot bagin long ki bakod ki baklem ta obrya haka doknot ka jongi. Ban syem yung blay haka katin jong o ngidon ka man wat yo o daga doknot baro. Kabashiteng shiliang. Haka katin pareng ki ong divided loyalties. Kamot ba habang ikwa sisya ban mat yaka jing don ka jong ublay haka jing im ka jongi. Ngikwa ban mat yaka bor ka jong o haka jing im ka jongi. Ngidey ban IT met bat men siem ho. Kamla ban long ba kendiat ni IT la de syo ublay kendiat pat syaki aka jong ada ka partai. Habang ong bangin IT lot yala de. Kamot bangin IT shispa na ka shispa ya ublay. Ka gospel umatayos kalanong kabahenrio kadukot kabalay pulay ka ong hendray pinyawat shwa ya ka hima ublay bad ya ka hok jong o te ya kini ki baro an sa ailang tam happy ladang ikwa ban mat ya ki jing bha ki jing sbun ki jing kerku ki jing em ka jongi ka ktin ka jong ublay ka khot ingi bengin wat shwa ya ka hima ka jong o bad igita ki baro an sa pendap lut aga jing em ka jongi ublay upen pau ya ka mon ka jong o hangi lingba ka ktin ka jong o kanang bangin ko ngo yo o dangi pet hakane ka dukot ka basaw hadu henrio jong kane ka sam ka basis pakat kandai ka benta ka baningkong ka kedaw hang to ya ka jing don benta ka jongi ya ka jing trang ka jongi bat ya ka ka bangi yo ban pediang habangi ko ngo ya ka ktin ka jong ublay baladangi kwa sisya bangin mat ya ka jing basbun ka jong ublay haka jing em ka jongi ka ktin ka jong o ka penhikai yingi bat ka penken mau yingi bangi day ban ko ngo ya ka an ka jong o bat bangin bot renti ya ka namar kata ngidon ka jingkit kli ya ka ktin ka jong ublay ladangi kmi lenti ya ki jingkar ku jong o kum ki khon ka jong o kum ki bangai ka way pagaway ka kamram ka jong ki kristan kalong bangi don ka jingkit kli ka bamot bangin minot ngin testa haka jing puli bat ka jing ko ya ka ktin ka jong ublay uhukum
bangin ko ngo ya ka anjo o bat u kami lenti ro bangin am kenria na kalenti ka jong o ka jing ai ti lut lane ka devotion ban pule ya ka ktien ka jong ublay ka pau ha ka jing ngo bat ka jing ya ro ringkat bat ka jing kular ban sumar ya ka an ka jong utrai hakini ki dukhat ki bakhat do jangan ka benta ka baningkong jangan ka sam ka shispa khat khandai ka pen kan mau hengi sa shisin ya kata ka jing ai ti lut lane ya kata ka devotion bangi ngin puli ya ka ktien ka jong ublay bat kumlo ngin pen pau ya kata ka jing ai ti lut ya ka jing it ka jongi ya ka ktien ka jong ublay ka pau ling ba ka jingo ka jongi ling ba ka jing ya ro ka jongi bat ringkat ro bangin sumar ya ka an bat ka hukum ka jong ublay bat ka jing kolar scam ban yaro yu try om tang habadon ka jing ki men sim henrai ha ki por baro kani kalong ka jing kan mau na ka banta jongi iway pi iway bangi yaro yu ublay om tang ha ka por bangi mat ya ka jing kemen om tang ha ka por bangi mat ya ka jing ki men sim ha ka jing im ka jongi henai ban yaro yu try ha ka por baro nangta ban tip shu ika ktien ka jong ublay ro kalong bangin sumar ya ka kanongon nangi ngi sumar ya ka ktien ka jong ublay ka shithiu jacob ka lenlong ka baningkong ka dukhot ka ba ar pu ar ka pen kan mau hengi bat ka ong to long phi ki nong le ya ka ktien bat om tang ki nong sngo da ka ba syukor no yala de hi ladangi ong bangi ngiyait ya ka ktien ka jong ublay ladangi ong bangi sumar ya ka ktien ka jong ublay ai ba katakan pau ha ka jing im ka jongi om tang ha ki jing kren ki jongi bat namar kata ublay u ai ngi lingba kini ki pratali ki dukhot ha ka ne ka benta ka baningkong jong ka ne ka sam shis pa kat kandai ya ka an ka jong o ka bangi syama ka dukhot ka baningkong nata ki jing pla ha ka dukhot ka ba ar ki lenti ka dukhot ka balai ki hukum ha ka dukhot ka basau ki ai ha ka dukhot ka basan bat ka bapra nang tau ong biang ki hukum ha ka dukhot ka bahnrio bat ki jing bishar ha ka dukhot ka bahnyo na ka benta ka jing bha jongi ubo hapo ki dok not ki jongi ru ya ka jing trang ya ka ktien ka jong ublay pi nga kwa ban pen kan mau hangi ko ki para banget baro badai ublay ubabu aka dok not ka jongi ya ka jing trang ya o bat ya ka ktien ka jong o kumba ong ka ka sam ka basau pu ar ka dukhot ka ban ko kumba u keirang u trang ni taki wa ki ba im kum ju ru ka men sim ka dok not ka jongi ka trang ya ublay ngi don kam na mar kata bangin tip ya ka mon ka jong o bat bangin ko ngo ya ka ei ka baratho aga ktien ka jong o kanang bangin mat ya ki jingkar khu ki jong ublay ha ka jing im ka jongi kum to ngi lapet ya ka jing batay jong ka ne ka sam ka shis pakat khandai ki dukhot iway hadu phara ha ka ne ka por pat to ngi ne pet khandiat kum lo ba ka ne ka sam kala bania day la ne ka apply ha ka jing im ka jongi ka jingkali ka banga kwa ban bo aplang jongi ha ka ne ka por kalong ha to kum ki kristan kum ki banget ngi yat ne em ha ka lenti utrai ngi ko ngo ne em ya ka an ka jong namar kalong te ka basuk pangichu nga iet ya me ko try nga iet ya ka ktien ka jome nga iet ya ka hukum ka jome henreng ngi da ko ngo si sha ne em ya ka ei ka bratho ha ka ktien ka jong ublay hatongi wat ne em ya utrai da ka do not ka jongi baro bon sin ha ka jing bon kam ka jongi ban ya be ya ka por ban pendap pan biang ya ki jing don kam ka jongi ngi thaj ban wat ya utrai bat ke ike bangi le teng teng kalong tang ma chu pendap rukom henrai ka ktien ka jong ublay lingba ka ne ka sam chis pa khat khanda ki ni ki dekhot i wai hadu para ka pen kan mau hangi bangi day ban wat yu try but step but made bat ka khot ru ingi bangin puliat testa ya ka ktien ka jong ublay kan nungot nangi ki ba pet ya ka ne ka bible study ne ka janmet ki ba not bat ong bangi puliat testa ya ka ktien ka jong ublay ha ka jing em ka jongi nengi bon kam bat ka ne ka perthai bangim don porsho ban puli ka ktien ka jong ublay
Kumno ngila ban ko ngo ya ka ktien ublay bat ban khmi lenti ya ki jingkar khu jong o la dangim ai ya ka por ga jongi ban pulie ban spell bat ban recop ya ka haki dok not ga jongi teng ha ga jinglong bre ga jongi ngi dwai bo ublay un pendap ya ki jingdon kam ga jongi baro ngi khmi lenti bo ublay un the ya ki jingkar khu ga jong o ha ga jing em ga jongi henrai khlem da penut por pat ha ka ktien ga jong o ladangi ong bangi long ki banget to ngin pulit testa ya ka ktir ka jong oblay bat habang iladang ban bo ya ningkong ya ka ktir ka jong oblay ha ka jing im ka jong ki jingker khu ka jong oblay ken the sai ha ka jing im ka jong nang tapat habang i pet sya ka ka perthai ha ki nagi singi ngi I ba ka perthai ka long ka ba bon kam ha do ka ta bat ngi I ru ya ki jing pen bernya bat ki wai ki jingpan bernya ha ki digi singi ki long ke social media ke internet bat ki wai pat ki jing sngo ba jong ka perthai hende ka jing khot ka long bakum ki kristan ngim dai ban le sting bat ban klet no ya ka ktien ka jong blai pi ka ktien ka jong blai ka long ka bakong san hadu kata klem ka ktien ka jong blai ngin yap bat ngin ring swai ha ka dok not bat ka ben sim ka jong ka ktien ka jong ublay kalong ka bodon kam komba ngi don kam yakal bangin ring men sim bat ka jing bam ka bangin bam bantay yaka met ka jongi kumba ki jing bam ke bangi bam man kaski bantay yaka met ka jongi bangin kot bangin khia kum juru ka ktien ka jong ublay kalong ka jing bam ka bakin men sim bala dengi bam ya ka ktien ka jong ublay ha ka ai ka belong mensim ka ai boringi ru ha ka jinglong mensim ka jongi bat ka pensan ka pen klan ya ka jinget ka jongi ka ktien ka jong blai ka long ka ta ka jingbam ka ban kershan ngi ha ka jing im ka bakken jamen sim ka jongi pi teng kom ki kristan ngin mati ya ka jing tolot ka jing swa ya ka jing terkhong ha ka jinglong jing im jongi balada ka ktien ka jong ublay kam don ha ka jing im ka jongi ngin kelon bat ngin du bor ru kumta nga kwa ban pen kan mau hangi ya ka jing kordor ka ktien ka jong ublay ya ka jing don bor ka jong ka ban tay ya ka jing im ka jongi bat ban pen klan ya ka jing nget ka jongi ngemla ban san ha ka jing long man sim lano ru em lada ka ktien ka jong ublay kam yo jaka ha ka jing im ka jongi lada ngi long ki kristan ki bisu ya kom to klem ka ktien ka jong ublay ngin tlot ngin suai habiki wan ki jing ele ki jing pen shoy ngin kalon bat namar kata nga kwa ban khot ingi sasisien ha ka ne ka janmet bangin phai pat chaka ktien ka jong ublay ka balong ka jing bam ka baken jamen sim ka balong kum kal ka bangi ring men sim bat de ka ktien ka jong ublay ka ban pen shat bor igi iway to ublay un ker khoi gi ling ba ka ne ka bible study ha ka ne ka janmet na ka benta ka buram ka jong ublay amen tungin dwai try ngi aingo me nak beta naga janmet ka bamela a hengi ha ka bangi la ban yo ya ka jing hikai naga ktien ka jong me ka ba pen kan mau hengi ken ko try ya ka jing kordor ka ktien ka jong me ka jing im ka jongi ai ba ka e ngi la yo sngo ne ka janmet kan rong hapo gi do not ka jongi bangin am long tangum kita ki ba sngo ya ka ktien ka jong me heneng long kham tam ki ba le ya ka ktien ka jong me ba ki ba ya ha ka lenti ka jong me try ngi ai ngo mes ngo ye ke hot kar pat ke jongi namar ka kerta ngi jong jisu ngi dwai ngi panro amen